công thế la cút kỳ bụi la cút kỳ bor tang happy công thế na Maria phi công thế pa nga isisya o na Maria phi công thế pa nga isisya cầm đây ba cá nong cầm cay na du kamen sim happy ba nga la rai ngan yai di suman ya phi ha bandawai ngan yai di suman ya phi ha bandawai men ban men sim ha phi công thế si sang ala the lun jing I corridor jing inella tang ha phi nga pu na Maria phi công thế nga la thùng sing krong khat du o na Maria phi công thế nga la thùng sing krong khat du ngaru kum ju met bat men sim jing I nya la ai ti ken tin ba phi klai ngan ban ngan ri kan dong wat nom ardatin bat phi ngan sa jiu nom wat nom ardatin bat phi ngan sa jiu nom nga jau ki umma la danga du ya phi công thei le no e ya nga lòng kum ba yap mo ka si ni ha po pe la o lòng kum ba yap mo ka si ni ha po pe la ngaru kum ju met bat men sim jing I nya la ai ti ken tin ba phi klai ngan ban ngan ri kan dong wat nom ardatin bat phi